Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki dekat ke New Trap Attack National Movement, haka arpu trik ubnai rempang arajar kat kendai, gila pelong da ke jingesong kelan mungor, haka jaka penyang kali kepada markab bat ke office, jong ke additional sekretariat, ban penpawi ke jing sosi, halor ke jing syak thombor badangchen, jong ki patba ke umwali, kepada nak thain langpi, haki pulit jong ke jela Asam. Da ki pongot ki dikot bat ki noelam jong seng na ki district unit beper kilawan manisya mentah kini ke jing syong kelan mengor ha kini ke sengi ha pedang ke jing perkheng ke bejur da ki pulet bat ki bor sensyar ke East Kasils district u presiden ke HANM u ba lam prang karbani ha bakren sigila patai ke bor uloong ba ke seng kan om syong that setia ban pensngo sya ki tendong skor jong ke sarkar ya ke jing ke bagi pat ba nong syong snong ke jela Meghalaya ki ba syong snong ha khaput ba ke jela Assam ki kendo lakalong ha ka than Blok 1 ni hakathan Blok 2 ka jing thmu ba kongsan jong ka HNM lan protection cell kalong ban penbor ya ka sarkar Meghalaya bagan penbait no uput usam jong ka ri berkajat penreu namar nadu usnam sejar knespa nyopwe nyopuar ngilayo el jong ka jela ngi sukmen to ho jing yo jela Henry ngimdon pat ya uput usam batikna kane ke jing syong kelan mengor jong ka HNM lan protection cell kalong kum kadak ban penbor ya ka sarkar Meghalaya kum juru ya ka sukar India bahkan penbait no murder ya uput usam jong keri berkejat penreu namar kum ka HNM lan protection cell jong ka seng ngim kwa syu bangindang yoi baki parri jungi kin syasiat yap ki parado pertama jungi kin syap plaisnam hala ke jong ka kendau ke syap hala ke jong keri bat hala jong ke jaka dai nama kata ka dauba dausang ba penlong ke HNM ban syem ye kum ke jing sedang jo ke kalong bait sibait bait ban dawa ban penbor ke sarkar ban penbait no uput usam jong ke jaj penreu namar ngimla ban song klikti ngila ban song sabjar dai tang nang dai ka daw bangim don yu urusam batikna ka penlong ya ka sarkar Assam ban kentur put ban le kikam kiba kum keseng bat kum kejat penreu ngimla ban priang mat ngasno ban ong ha kana kepor ba kajing ka daw ba dausan ka pen seluruh sarkar Assam ban kentur put ban penjausnam ya ki pari jungi kadai tangna kadau kajing kensting bar kajing lek menti jong ko sarkar Meghalaya ban penbait ya uput usam habreng ka Meghalaya bat ka Assam pun kini ki political party ki ba tangha ka por election ki popular ban penbait no uput usam ban penbait uput usam rei kim julai ye pada ka dai ba fin ong lor kita ngimla bandan kajing sya ha ka sautrik jog benai Februari ha shua ka general election assembly iba Preston ila ai ka statement sigi pajba jog jela balada ke NPP ka wan ha ka bor ka thong ka jungki ka long ban penbait usam Henry ngiso ban penbor menta ya ba Preston kumju ya ka sarkar Meghalaya nama ke NPP omdei bakawan tang ka bor menta ka lam sendon ya ka sarkar hangne ka stat jungi kane ka jing ya syong klain mongor ko jungi kalong ka dauba ban penbor ya ba Preston baun pen urlong ya ke ka ba ula klai haswa election bat ngasno bangane ka jing kren berbor jung putusan haswa election kadai tang ka jing kwa ban yonong jungki ha ka jing mentoy simet jungki Henry Kim Southu ya ka jing ka ba ki pro posnam ha kaput ki kendo man la kepor namar tharai kum ka jaj penreu ngimla ban klet house name aja sipau ki parari halang pi la syak sediam mentah ini kisgi ki paro pasam jungi kila syasyo syabom syatit ha put Assam place ngam hal kejong kasnong hal kejong kejaka dei tang na kadau bang ngimdon ya uput usam ubah pura bat ngimdon ya uput usam ubah tikna dei har tunong rim ka HNM lan protection cell
kaba yang hanong lim ban yada ya kendau ke siap ban yada ya perusam nado bangila seng ya ka bat ngatarai pila WE house name arjar shifo ka H&M kelej put ya mau put ha blok 1 namar ka jingwan thong mau put jong ko sarkar Assam ha kijaka kiputa jong ke jaj benreu bat nang ta susu house name aja ar ka H&M lan sel kelej be ya put Assam ha tnari boy district la thangro ye yang namar kiwan snaying bi an ha kendau ke siap jong ke jaj benreu bat ngimla ban klet ha ka khat sau todek jong bre Disember jong snam arajar khat pra kene ke ju seng ilaban thong ni mo put basan bot ha blok 2 ban yada ya ka kendau ke siap yau put usam jong ke jaj benreu Benta kani ka jingkren jong ki brio ki badon ha kisuki brio dam sarkar ki ong bagai jingkular ban pendek pendek hi kum ka seng kimi sekmat ban rem lani ban penbore sarkar ban pendek usam lada ke sarkar kamle ai kamut kani ki jingkren ni sulong mai hasun deke ai ki kendon ki ban jai nang ni sekmat ngani thu ipi ka H&M lan Pusel kan saya song meeting bat sarkar hadin jong ka arpnyo tarik kumba iba Priston ilong hanga tel raja baga jing ya kren jong ka seng bat sarkar mai khlia hadin ka tarik kam sai so ka seng kan song perkhat kan sa song meeting ki ai kilat ki ai lenti bang siam nang nei sakmat hereng ni siyo thu lupa ipi kum ka jaj benreu ba lada ka jing ya kren jong ka seng bat sarkar hadin ka arpnyo tarik kam seso ke H&M kan semi garai daga jingi ke bajor na benta ban yada na benta ban penbaik ya purusam hapreng ka Meghalaya bat ka sarkar Assam namar ngilangnya ngilah kedang ya kena jing sya ban ban ni jing jong ka jaj reu khamtam ki ba song basa ha kisnong khaput ngimla ban song pajkai ngimla ban song klikti ya kena jing kendu man kapor jong ki probosnam ya kajing syak pendik kajing syak penjau senam bar kajing syak pentut ladai ka roi kapar ladai ka rep karyang bat kumta terter namenta kani kesmi kajing song kelan ngor pi nakaliang sarkar ka ong AA ka ai jingkular AA ni ka ai kitin AA ka seng ka sarkar ka suai kitin ba en sai kendo hadin ka arp nyau tarek daladap ke election MBC nama ki ong ngidang ya bunkam banlek sya kijaka jong ki program jong election MBC te namar kata kadau ngong ipi ba pej ayu gejingan jong ka seng H&M ka sarkar hadin jong ka arpunyau tarek kaban sami nang ta ka seng ru kan saya song meeting kan saya perkhat seni bha ba ki ai pat ki senjam nang ne sekmat baka H&M lan protection cell kan sim nak benta ban penbor susu ia ka sarkar Meghalaya ban penbaik ye purusam bapura jong ke jaj benreu